Khasi Hills Autonomous District Council ini KHADC telah pentip berkelaya takut mau siang hak jingi kendera trading license yagi kali kamai banyak di kibar jela hanong ba shalong namar kajing shem babun ki kali banyak di kibar jela kide ki balong tra di khasi kat kum ki kot kisla ki bapau ya kani la pentip do executive member ke KHADC bakmi yakatanat trade ba agigur mirthong ubalaya thu ba yakani kajing shem lalap da ke enforcement ke council hak jing yat kendera trading license yagi kali banyak di kibar jela hakeleng ki caka jong kanong ba shalong ai bade bat ka jing pha ban checking yaki kali ki bate hangni hapo sor nagaling jungi namar ba ngilayo ya ka jing ujor naka seng senjuk ki nongnya taksi sor bat kapsor tinila pha yaki enforcement ban le checking haki katot katnetli ki dong ki baper ndre hadin bangila pha niyo yaki report naki upsar ba ka long ka ba yaki ban check yaki kot kisla namar ba tangsula pan yaki kot kisla kemut kala witno ya kayat kayeng jong ki kali kila tnum ki halano kila ihi hapo media ru kila halaba ni kila sakut no kali traffic jam no tinata daw nakaleng jong ki kimla su ban ya sakmat ki haplat no ya kitu kali ki bala bat makiru ti kadai katahi ba ka report kat kumbang ayo naki officer kat kum ka report ba ki ai ki officer kibun ki nongnya don teng ki nya ki dekhar ndre ki kalipat de jong khasi ti nakaleng jong ki kimla le namar ba ki ong ba kadai ka kali jong khasi ndre ki nongnya pat de ki dekhar hakikat kisla ka pau hakikot ki selapat ki pau da ki khasi ti kalong ka ba ban pensisa nakaleng jong iru Ulaong bahaga jing shisha haba ki bar jela ki bo iki kali kamai kadaya ki bakin yo shwa ka trading license na ka council banyo kamai hindai ki bapin shayong kalau mabun ki kali kamai banyak di ki bar jela ki de ki balong tra di ki khasi lani ki kot ki sla jong ki kali ki de ki badan haka kerteng jong ki khasi em hakajing sha hakabede bat ki non tribal ki de ban yo ka trading license shwa ban yo ka permit te hakabede bat kata nakaleng jungi ka department ngi setho barabor sepo transport department ba kidei ban isu ya ka permit hadin ba kilayo ya ka trading license ndre ya kata nakaling jungi ban wat cingtip ya kita napo ka DTO kalong ka bae ye hajing sha kidei ban simkhya napo ka DTO nakaling council jungi hadu mentah ite ban ong exact ya kata ngimla namar ba barabor hi nakaling jungi ngim datip kat nongut kita ki barjela ki ba nya angne bat ki badon ki kot kisla ki babeng katai uni UEM ula pin pau bakalong ka ba shibo ne ka council ban pin shisha ya ka hok lung tra jogi kali kamai banyak di ki bar jela hindai wala kata ula ong ka council kan sapenlong biang ke jing khandra bad hakani ka kenti kan se trelang no bat katanat pulit khna ma ki pat ba kin nummat ya ke jing hakalet kawan ngila don ka meeting bat ki enforcement bat ki department te ngila persang hiba kan sadon ko ka surprise checking rengkat bat ka police department namar balada lek tangga department jungi nakaling jungi pajba ki tnu te hapwat ki no ki jaka ki babeng baki pajba kinum don kano ka cingi akabal lek kawan nakaling jua ngasu kwa bantu tang ka jingkerpat yaki try kali khamtam yaki parado parsnam bahaba piadi ya ka kali cisin ba piladi kemut deban IT no yakito re deban cha penon kam ya ka kerteng jongki namar kidon teng ki bru jongi kidi ke ya kali ndre ya ka kerteng ki pen sa hai ndre nakaleng kit karpat ki penon kam ya katu iya be katu ti kalong ka bae lada ni mia trelang bat ka department ti nakaleng junga ku mi men chatting karpat ki try kali ba sin ba pila di ya ka kali kemut
kidai ban transfer nadong sedong kai ya ki kot kisla amar ngiyo sngyo i ba kidon kum gitaru